Shubor na Khlem jong unong san Hima. Khat khandai snam menshwa u Gloria lekai football ka perthei u Lionel Messi udang ra bat Pynsum ye u Gloria lekai ka Spain u Lamine Yamal hakapor ba udang Khyllung hakawe ka program Shandur ka balai hakidor bala sapryang hakirinsan social media handai minta ka kenti Khlem Pyrkhat ba Messi unyo bani kendo Pyrshah ye u Lamine Yamal haka final jong ka World Cup arajar arpo henrio ka bansalong hakamiet singi ublei Hakapor ba Lionel Messi udang don arpo snam ka karta ula shimbenta haka UNICEF charity calendar photo shoot malapendong da ka Catalan newspaper Diario Sports ka campaign kalapenya so ikino yelekai ka Barcelona bat kilonggiang haka than bat la betha yu Messi ba un shandur bat u Khyllung ba kerteng Lamine Yamal u Messi ula Pynsum yu bat ra yu na ka benta ka jing shandur Khlem Pyrkhat ba une u Khyllung haka wega sngi undong u Gloria lekai football ka perthei Kani kadur balasyon kala syukut no kumto badai ha usnam arhajar arpusau ba ukpa jung u Yamal ula bu ya kadur haransan social media kabala sapryang stat ha kaperthei baro kawe namar u Khyllung u ba Messi ura ula long u Gloria lekai bathamai ka Barcelona u Yamal ubadang khna ka karta ubadang don hakikat snam ulala banne kai bha kat badang mi kisngi na ka benta ka club bat kari jong u Ulapen ia kasap ba unsalong u Gloria lekai ba paunam ka perthei hakipor ban sawan. U Messi ubaladon live knaisnam ka karta ba dru ku captain ka Argentina ula yo ya kalat sa kaweipat ban sa jingken mau ha jing im jong u hakikam lekai football bat khamtam ha ka World Cup. Ka jing job ba crowd jong u ka dei ba ka kinhun jong u ka peniam no ya ka England ha ka Porsche ting senya da arko la iwei bat ula yo ru ban assess ne ban yarap eyeball ban penrung Syakakul hadu Arsian hagani ke jing lekai ke belong ke jingjob ke bakraw na ke benta jung u ban poi syaka final. Kini ki Gloria lekai football ha ke perthei kini ban yo ke jingjob hagani ke World Cup usnam arja arpu hendrio ke jing shandur ke Khlem Pyrkhat ha Barcelona hadian khat khandai snam ba Messi ulabat yu Khyllung hakikti kini ki argut minta kini khun Pyrshah hagani ke rinsan ye lekai football ba he atam ha ke perthei ha ka ba ka history kan ap manu nap deng jongki ban yo ra ya ka nam job hagani ke chi lekai